Kublai pi baro nga di mebon lingdo, but ha kani ga janmid aku banya sulok bat pi kendiat ha ka de ba jinglong jingman jong kasor shalong ha kini ki kendiat tayo ki balayat. Ha kini ki kendiat tayo ngalai I ki don shibun tali ki jingja ki balaja ha kasor shalong. Hendrai ka ba kam ketik yang nga kalong kani ka isu ka de bat ka jingkang ya ki kali taksi ba kinled sya ki katto kat ni ki benta jong kasor kumba ki julet bat ki hap ban but ya katakaan bala penmi da ka DC sa office kata banyat ha ko ot bat ka event number namar ba ki kwa ban pen kulut ya kasor shlong bat ban penduna ya ni jing theng kali hatu kata kajing penmi ya katakan notification kalong kabadai mo bat hatu kata ke reaction ka balami mene haraba kini ki driver taksi kimi ban protes ya kata kalong kabadai banwan kumtam lani don ne kiwe kilat kelenti dia kajing smutu jonga boro alyang mamla hajing shisha kila day bandon shwa ya ka meeting haba kin khot na ka sarkar kin khot ya kini ki driver taksi bat kin yapan jingmut kan ki kumno ba kila ban penduna ya kani ga jingdheng kali ha ka sor shalong di ngrai ka notification kala shumi la kami kumto bat hadien balami ka to notification ngiklami I ba kinshim ya kita ki nong song snong jong kani ga jala Meghalaya ki basha akta na kata notification kum ki stakeholders hende la shushim bet ba kideban ko ngo tena kaliang jong ki driver ki don ko hok bakin mi bakim skong tenat ya kata ka ahan ka balami namar kum kini notifications ki shet mi kamtam tang ha kinu ki por ki benta ba omla banle ai shu dilarang ipet ya kata ka jingdon kali ha kani ka sorslong jungi kampat bun adu kata-kata ba on omla banle ai shu lada ya nujor bat ka jingbun kali ya ki we ki benta jong ki jela jong kani kari India te ka ai ka bangila banle te lada kani ka message jonga ka poi sa DC's office bat ka poi sa ka sarkar tinga kwa ba ka sarkar kan shim ya kani ka jingmut jonga kalong kumni ka baning kong ni haban wat kan balai ba kadheng kali palat ka baning kong kadheng kali palat namar kadon kajing bambut bed ya kirukom penyad ban pen kentiu passenger bat ban penhiar passenger da ki taksi bat ki bos kamai nadu kapur kaba mencua kabaar ki kali private ru bunsin ki long klamakor bat ki penyeng hakat kaba ki mon ki jaka ba kin thiet jing thiet ne ba kin let jing let bat kim parwa ba kin kami ba kata ka jing penyeng jongki ya kali hangta kan penwet ne kam penwet tingin pai su ka benta baningkong ka jing kenti ba jing penhiar passenger pinadu menchua nadu ki sarkar ba menchua kila don kini ki bus stand ke ka jing mut jong ki bus stand lale yu kini ki bus stand snale yu kini ki bus stand la snai kini ki bus stand ba ki bos ken wan ha katu jaka ken kentiu ya ki passenger na katu jaka bat kin penhiaru ki passenger ha gitu ki jaka hande hatu kalong mo kumta ha kani ga jela jongi hatu ki bostan la penon kamu kum ka jingmut jongka lani ya kini ki bostan la shu penon kam tang kum ki jakari slap akapor baslap Diha ki ki benta jong kani ka ri om jusha ban kentiu bat ban penhiar passenger kat bomon
pihak ban kentiu bat penhiar pasenjar tang na gitu ki jaka ki papi dei ban kentiu na penhiar kabar ladangi phairu sha kini ki taxi ni iba ngimla ban keno than e driver taxi namar ki pasenjar ki muande ki jaka ki stan taxi bakin kio hendai ki up na janieng na ki up na ka jaka ka ba ki sngo bet sngo biang la dia te ki yang nang ta bat ki sura irti kumni penyang taksi te tau driver ru penyang hendai kamdei menlong kumta ngan shu ai nuksai pi baret agapor ba ngidang pulie sati syapon di ceri te ngala ban ai nuksai pi tang pon di ceri namar ngadang poi tang sithie bat ngadang poi tang sithie bang lik pulie te yang tie pon di ceri haba ngidon kam bangilet nang ni na university sya te sya taun lani syayo ka taun haba dan kayo ting hap ngi setlet ak bos te haba ngi kiu bos kapher ba nyap ban yat kejat syadu syastan bat ngin sakiu na katakastan ladangi penyeng bos kumbo penyeng sini ki bos te kim penyeng bat gidon ru ki auto ki balet syayo te kita ki auto ru kim ju penyeng kulumar pihak ban let kiu ya kini ki auto na katuka jaka na katuka stan ka ba ki yeng kini ki auto kin om tre ba kin penyeng pi siteng lenti lani kin om tre ban penhiar ya pi siteng lenti kat ba om pat poi ke jaka penhiar kin om pat penhiar kata kadi ka rukom long jong kata ka rukom penyat kali ste te ladang ya pet ya ka jing theng kali chani ba chati kadang jor ka jing theng kali hang ne sor shilong shibun sha ban ya stage pon chari kadba ladang ya nu jor pat ka jing bun kali ha pon chari ngatra ki kali kil adan kuma arpau sha ban ya ki badan ki kali hang ne sor shilong ba ladang ikran ya jing bun pat ru jing bun breru ngatrai kalong kum tahe tiang dia pon chari ki sisien ba kalami green light wat cross shu ya kasurok lada pi cross ya kasurok aba kalami ke green light kala de ka por bukan nyat ke kali lada pi sya tanraru lada pi yap untuk surok ru pi yap mdon kes pim mdon bala ban ai kes yu driver badai ka jing bakala jong driver am syathi sisien ba pi yap pasurok kadai ka jing bakala jong pi lada pi sya tanra asurok kadai ka jing bakala jong pi namar ka an syathi ka yat kumta kalong strict ba telada ngi ngila panuan ra kum kata ka an yang ni ngila ban pentrekam kum kata ka an yang ni kan jendala suk ba ya baro kinong song snong hakani ka jala me khalia ka weng adon ka jing kentu na banta kini kinong song snong ru ka jala me khalia pangi hap di ban penkala kemang syud ong ni dan kaman penkala ya karukam berkat tingi dan kaman penkala ya kata ka civic sense ni kumnu bangi dei bangin im ha ke im lang salang namar ke im lang salang kamdei ka jongi marwe ke im lang salang ka dei jong baro ki brio ki badan bentalang ha to ke im lang salang ban im mdei ka jonga ne omdei ka jong pi ti ladangi keren lu sipang gini ki kali kiba penhap mar syatia ki syaitan gini kiba kali ba penhap mar hende kimju penhap ha kapor kaba kibrio kidang pun kamba hende ki penhap mar ha kapor menstep bat ki penhap mar ha kapor janmit tala kamtuna kani ka yat ka yang jong kibrio kamit subuh ndek kim jusha pan penhap mara kapor mensingi ne ka kapor ba kadang dei kapor ka kapor kiyat kiyeng kibreo
Dia ki kali private ru katai kaju kajing kentu sungobha banginya donno kata ka civic sense banginya perkat lang naman tay ki way dei bangin perkat lang naman tay la di donding tengli kini ki balanya kaliram kala compare ke attitude jungki tiang kata tengam ko ban komentan namar kata ka syong ha karukom long jong pi hi shimat ki don ki babha palan hendrai cái ba qua ban rap kolong ba tu ngin ya im kum as equals kan kum bangilong kum ju kan ada di wa red ne ada di wa hair ngin don kaju kaan bat kaju kaan kan prekam na banta jong baro kum ba kadehi benlong namar India ngi don tang kawai ka vote baro mengaruh ngadon kawai ka vote what prime minister jong kari India ru don tang kawai ka vote dia ka bemut ba manga mapi baru gitu kipa la pedon kam ya kata ki ikhtiar jong pi ban vot pilong kumju kumbalong prime minister jong kari India tingi iru ba kadon gitu ka kali VIP ka balayat na kalenti ka bomdai tang ba kade ka VIP kali VIP gitu ru kide ki bang itanot bat kaan kade ban terikam kumju na benda jong paro dia katai kade ka kubor ka bang kwa ban ai pi hakani ka sngi kam da de thane ka kubor ndai kade ka jing ai jing mut but abangi emma ke emlang salang ngidai ban ai jing mut but ngidai ban persyang bangin wanda ka jing ha dei bangin persyang bangin wanda ka jing sniu dia khublai shibun khublai shia jarngu blai un karku yapi